Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor ki balayo banlum laya thu bahadian arsngi ka jingya ther kuli hapdang ki shipai berkile no hakhaput Moreh sedang ban yaki ki kuki zom woman hakang poki district ban persha yaki ban pha Weng no yaki police commando na Moreh ki badai ki Meiteo. Kita ki kuki zo woman ki ong bo Chief Minister Biang udang kwa ban penjrong ya katai ka jingkulmar ha Manipur. Kita ki kanthai ki yakhi ha gam gi phai ka bahab hajan ka Kangpokpi district Impal West. Kita ki kanthai ki perta Weng no ya ki Commando Meiteo na Moren. Bat bo biang ya ki AFSPA ha Moreh. Ki ong bakin netap paharahi daladi ha ka Jakarta kam ki Commando lada kimyo ya ka jingdawa jongki.